Kajing la ban pule kalong kajing ai ke bekortam ke bengila ban don kum kibriu. Ban la pule kalong ke shabi ke bepli ya babun kajing kang kajing tip ba kajing sta. Habangi pule kalong kum kajing lek shikijaka batmai. Ke penyan pensta bat ketik ya kajing ceberkat jongi. Syapang ki ki batmai. Kajing bam pule kalong kajing bam nyokor ya kajing tip ba kajing sta. Kabadan hang ni asenda jongi. Kalong kumubriu badan ya ke senduk siar. Kabala ban pelat ya na jinglong merau karam. Henry ubom tre satya ban pendan kampat ya ke shabi kabadan ha ke pelajong. Wat num late school tang ban pas. Wat kwa pas tang ban yo kam. Barok ki school ki don ban kedaulenti ya pi kumnu ban nang ban wat. Ya ke jing tip bat ke jing stan daladehi. Kumno ba pinnang ban perkat dalade bat ban roy haki ki baro tang namar bakala kut ke exam kamut ba pin sange no ka pule tang namar ba pila kut ke jing pule kamut satya ba pin sange no ban yai beteng ka pule Henry ka dei tang ke jing sedang ban nang ban pule ban wat ban keli jing keli klem ki no hikai bat klem ki exam pi don shibun ki jing keli kabadon haka exam paper jong ke jingim kabapidon kam ban jubab ban pas ya ke exam ke jingim lem kumta pin pe la ke exam ke jingim hatu pimut ba ke jubab kan shuwan ha papi lem da pi pin kre da ka bawan bat da ka pule kidon shibun ki reu kraw ki bala tho e ki kot chapang shibun ki ai kat kum ki jingkli ke bami haka paper exam ke jingim jong pi kumta pin jiet bat pin pule baro ngidon lala ki jong ki jingkeli bat ki jing haka jingem balai pim sedang ban shim ki kot ki ba yadai bat ke jingem jong pi bat sedang ban pule kanang ban yo shem ye ke jubab jong ki jingkeli kabadon haki pepar jong ke jingem jong pi kaban yarap ye pi ban pas haki exam ke jingem kalong ka basnusi lada ngi penserwa ya ke jingla ban pule da ka bangi sangeno ban pule tang namar bangim pule shu hagi school bangi sio da ka dor ko kisamla hato pikwa ban roy pikwa ban pas ya ki exam ke jingim pule ke jingkli bangadon ban keli kalong kat no tli gi kot piju pule haka shisnem ne pila sange ka pule namar pila pas ba pila yo lakakam kum ki banged ngidon kam man roy haka jing tip pat ke jing start baro ngimdei ban sya ba ka perthai kan iben yangi namar kitaw day hok ban iben Henry nga don ban ong balada pila ban pule to ai ba ka jing pule ka ba jrong tam jong pi kan long ya ka bible ka ktien jong blai ublei ula ai hangi ya ka bible ka shiti jing e jong u yangi ngila ban ju ngap ya ka shiti jong u daga ba penpule ya ka Henry ka no kata kejing tiang bat kata kejing sngojan ka bengila ban yo daga bangi pule ya ka dalade kejing tiang kejing ubi ka ti kulap ngin sngo thu dei tang ladangi iu dalade om daga bangi pen iulem kiwei nakabanta jongi kejing yai pule ya ka shiti ka ba ie kalong ka dak ka ba shai bakata ka ba ie ka yai don na ka do no jongi watla ngi im ya ka jing im jongi hapring shibun ki kam kumtaru kalong habangi thawlenti banyo bat ban pelaj por khanang hapring shibun ki kam jong ka perthis ngi banyo lat ban shong marway bat pule ya ka bible ka shiti kata ka ba it yangi habangi tip bakala tho shiti ka ba it ngin trei shi tom thop bat thao ki lat kerenti bat kamru ya ki ding pen kyang ki babun khnang tang ban yo pule ya ka shiti ka ba it dalade ngakwa ban yo i dalade ya ka jing tho jongka baru ban pule ya ka om tang shisin Henry ban yai pule ya ka nakapor syakapor namar ba kat banganang pule kat tanganang bang kata ka shiti ka ba it ngas ngau kuma kadon hang ne hasenta jonga kum taru galong ka jing pule ya ka shiti
uta uba iet yangi ladang ngim nang ban pule ngim la ban tip ya ka jing thiang ka bangi yo habangi pule ya ka Bible daladehi Henry haba nginang ban pule Henry ngim pule kata kalong ka jing bom nyukor ya ka jing ai ka jing la ban pule ngan ong ru shu baladang nginang ban pule bat ngim pule wat ya ka shiti jo uta ubangi ong bangi iet bat bangi mane ngi iben ya uta ubangi ong bangi iet ngi tip pakashiti uba iet kalapoy ngi donro ya ka jing la ban pule ngi krenro ki ktin ki ba iet ki ba thiang syapang jong uta uba iet Henry ka mensim jongi pat kam kende dik banyo pule ya ka shiti jong ngan ong ya pi kataken ka jing iben ka ba kraw tam